Nakalang jongka Meghalaya School Welfare Development Association lembaga ni ka kubor ni kwa penpau ka juso benyau ya ka sarkar ka bab sibla pai khamat sha ki secondary bat ki higher secondary school beleng ong gupta namar kat kum ka jubab ka bangila yo na ka Directorate of School Education Literacy halo ka jingpan jing shai jongi ya ka jingdon jong ki secondary higher secondary ki bayo jingrap na ka sarkar kumjur ki government school di halo kani ilayo ya ka jubab kata kalong ki higher secondary ki don sispa kasantali kata ki government ki don arfu khandai ki deficit ki don khat nyo pat ki ad hoc ki don nrupu khandai tina ka banta ki secondary pan ki deficit ki don sispa arfuai ki deficit pattern ki don khandai ki ad hoc school ki bayo lang ringkat ya ka science kran ki don lai spa prapu ar kat ba aspa khat khandai kli ki school ki dei ki bayo tang ya ka science kran na ka banta ubayu no hikai te abang ikhen lang ya ki atli ki ad hoc school ki lai spa prapu ar ba ki aspa kha khandai ki long tu spa iwe te hindai ka basusi ka long na kini ki tu spa iwe aspa khat khandai kli ki school ki dei ki bayo tang ya ka science kran hakajin shisha kini ki school aspa kha khandai tli kila dei ban yo ya ka ad hoc gran na ka banta kiwe pat kino hikai ki ba hikai ya ki general subject nadu usnam arajar khat lai khat sau sekawai pat ka bagilap kalong ba ka sarkar la kumba arfus ne manta ka khlam ai ad hoc gran chu secondary school kumjuru na ka banta ki tu ki school ki ba apply ya ka science gran nadu usnam arajar khat sau niyo iba ka khlam asyo idan shibon ki school ki bla yo ya ka permission ki bala ai ka jing sakri ka babha ki bala juyai kerpat na koi kapor ndei kini ki long le noi namar ka sarkar ka syukan taj bet klem da pensiong nong remha habang ipet ya kani ni kumba ka sarkar kam da nyu kor than ya kini ki kerdan pulih namar kila dei ban perkhat bha ka jing don jong ki school LP bat UP ka de ka number ka bala access ngila banong number ka bala bon ka jupulur ka bala bon ndrai hakani ka kerdan pat jong ki secondary ba ya secondary ka dunaba de dada ka sarkar ka kwa ban perkhat e ka quality of education habaro ki level ka de bet sip khiaru e kini ki art ki kerdan badan kam kita ka secondary ba ya secondary kumbangi juang baya ka performance ka school buro kawai laju simru na ka result jongka SSLC lani HSSLC lagi ni result jong ki class ki badan kama ki ba peniru ki balong uso jong ka school tendai kini ki school khamtam ki badan ki chakar nong kondong nabar bak the quality of education ki ka bantung ki noi kai ki bat bet handrai ka jing syai haka sarkar ba kam sim la yarap yaki kala penlong ka jing yaki ban penulong ya ka thong ban ai ka jing sekri ka ba khamba ban panio ki noi kai ki bat bet nabar ka long silang ro adang perkhat akibe ki school ki ba ka sarkar ka ai ki ka jing se ko ba he de yakini ki school pat ki ba ai kumju ya ka jing sekri la de khamba de kim sim yo ya ka jing kersan na ka sarkar kumba long hakite ki aspa ka khana ki school ki ba yo tang ka science kra tang we no hikai u yo ka tulop ka ba he kan ba ki we pat ki no hikai ki ba hikai ki subject ham long qualified ma ki
ya uru kiyo kajing siu kebaret hato kani kam kata ya karkom perkhat ladi ya kajing penia ya ke skol di halo kani ke bentang i sokhya ba kam ka association halo ka jong kajing neglect jong ka sarkar na ka benta kini ki kerdan jing pule pada ya ka secondary level pat ka higher secondary na ka benta kani ngin khot ya ka jingelang pai ba jong kini ki skol secondary pat higher secondary ida kerpat ya kinong penia mo ki SMC ki principal ki head jong ki skol kumjuro ya kinong hikai jong kini ki skol begini simbenta ka meeting ka manlong haka rhetoric kepada ka siningkong mentau benai ha khasi national dabar hall maukar ha kapor kadu James step but ni kerpadu yang itu ki skol balada kadega sngi ga ki pelong skol di subhaban ya asyutino kanang ban ailat ya baro bakinwan siya kanika meeting ga kadega sngi sakawairu na kabanta kini ki school SSA ki baklam IT siya ka sarkar ki badan khasan spa sa pusau haga jala hi bro kawai kata sispa sipho kidan haki district jongka Garo Hills katba khasau spa lai pusau kidan hakanika district jong khasi ba jengtia nakini ki number praspa life santli ki LP bat news pa khandai ki UP di halor kaniru nakalang jong ka association lani ki school hi kidang ipan pau ya kejing e halor kajing bam syai hadu menta halor kanu ka kategori baka sarkar kan itu ya kini ki school kumjuru ha kabede bat ka jingthung no hikai bon teli ki school menta jong kini ki school ki baklam IT kila duna ki no hikai namar ka jing chotha jong ki kejing risan jong ki Dekim simla asyuk bantung namar ba misim ajing pitsu. Di hadu menta kani kalong kakam ka ba sa ka umdum ka bangim syai malu bantung kai ka bangi de bania syakmat na ka benta kini ki skul bakam IT. Haka jing stu jongi skul ki bakam IT kamut kibat ya kejing penia haki. Di ka sarkar ka de ban pensyai ro kani kanang bakanup sa haka jing kumakalong ini ki skul menta dan ki masa stang ubai no hikai ne stang arngot na kabantaka deru ngikot niwer ya kita kena punya skul ki nadu ki principal ki head bakinwan manusia metalang ketika meeting kabangin sekran langru ya kene kamat kena kalian ke jongi ikwa ban penpau kom ka association ikwa ba ka puli puthi kan long kaba ngidala ban kenteu ha kane ka jala ka jongi habaro ki level kena ka banta ka quality of education hi ngidan ka banyo ai kino hikai ki batbet di komno ngidio ai kino hikai ki batbet lamda gila ban ai ki ka jingseo ko babiang di ka sarkar kadi basotho kam di basopla baka pule puthi hi ha ka jala ka jongi kadai hi kabaya simbenta badikit khialang da ki mission ki NGOs lani ki nugdukin huon ki darbar sidang bakam datatar isimet ro ki hendrai ka thong kadai ka ju hi kalong ban kentio ya ka jala jongi ban ra sejrong di kumtang ida kerpat ya sarkar lembaga ni ka khubor bahkan phai sa hisien kamdai ban syukan tajbet ya ki proposal ki bala jupha na koi kapor cha koi pat hendrai ha kani kapor na kalang jongi ngila rai ba inap sim ya kila kenti baro ban penbore ka sarkar ba kade ban le ai na ka banta kini ban ada ka sarkar kapai khmat ngiduk isa sim ya koi pat kalat kaliti
kaba ya bat kentai lo ya kaji trelang bat ka sarkar kuble sibon